kumbang la keren nakapor sa kapor bangarong aday na nong kendong tengah tip bahaya ke ka jinglong ka jingman jong kisnong kibaday hanong kendong mo hakit hansor kani karong dang kat ne itliu dang shin si arnchi mo kila siang rong hanong kendong arput ro tang banuan pendap kendeu ro omdon hab ban yami pajba na kitu kisnong lada ki kwa ban pen bahaya tu surok kata kade jing ka bangimat hanong kendong te wat pen bit nga ngade nanong kendong te ngan wan ru kum kata kasur jong nong kendong ombang awan kum kata kasur jong unong sor te wat pen bit chu bapi ong bapi wanra e ti rogi par hapo jong kajela mo kamtam ya ka sorkar te ngam kwa shu ban sngap ya kata karoi kepar bakata karoi kepar kala ban biang tang hagi jakasor nadong adong mo hagi jakasor biang lot hanong kendong teliu telau hakajing dum nadu ki laj nadu ki surok nadu ki umbam ki umdi syai kata karoi kepar perkat ma pi kan nga pedang so bahai pi so jesin ki perlo ki perjor ki bei ke jonga ki buju kersyan berki buju support na kapor sya kapor ha kanika channel ka jonga tenga kerpat ep ki tu bedang tamai ngau bhaso subscribe ini channel jonga balai karting siam mersing kenang ba pinyo iki video ki bangan upload na kapor sya kapor de ha kanika kapor perlok ngakwa ban keren kendiat halor kacing keren jong ini iba ila klet no ya ke ke baja hangne hari jantia ilaklet no ya ke ka belaja ha ki snong kaput pech se ala pengap ayu tangba ini iba yoro panban ya i sngew balang dahar yaw tau surok forlin lane forlan balawan ra da sngew balang dahar de hoj kakamram jong UMLA uhap banwan ra ya karoi kepar ya kabha kamiet hapo jong ka konstituensi but uno MLA umla banwan ra tang ya kata karoi kepar hapo jong ka konstituensi uhap bandon ya kata kajingkit kli na benta baro jong ka wei ka jela dei tang po ka konstituensi uhap ban simi kajingkit kli na benta baro ka wei jong ka po jong ka baro ka wei jong ka jela me klia uno MLA ngambong MLA jongka parti NPP ni UDP ni VVP mo baro ki MLA kamamut bangi di bandon ya kata ka jingkit kli na baro keleng saudong jongka jalami khalia ngide bandon kata ka jingkit kli namar lajit ya uno MLA lane uno MDC namar lajit EP kum kita ginong tau an dei kum kita ginong tau skim teni iba mo bali ipen mi itu video kenang ba kita gi kenang ba in pen i itu video syaki nong kersan pra mo syaki nong kersan syaka parti WPP kenang ba kin song tel news balang dahar ule bha sisha mo denre kata kajing le bha ya kata ngimong ya kata kajing lep ha udai ban lep ha kan hapo konstituensi lada lep ha tai kumno ken kipaj baru ken jet kata kade kajing sisa tenrei ngakwa ban keren hangne kendian ba ini ba ngampat yu i watang chi sinru ka ba in mi ba in keren pej mo katutu kajing ya kelumar sipo la pengap kajing kaja hapo jong katika sinong tang bang ampar ir watang chisin ro bay inmi tang bah rei ban kan tho ya ka voice of the people party VVP smart bah ban mi khmat imi te kani kadai kita ka buj ban pentron lane ban petlot ya kinong kersan jong ka parti VVP tingakan nga siong ini iba lada pi mi lada pi kan tho ru chisin hi ba kipaj ba hi kilanya te kilanya cisin hi bagi pajba kila kadang te nga kerpat ya pi menta
ladangan ai ja ya phi lai peliang pin bam haba phi la kadang pidang la ne man bam dikata ka de gajing hisya ti sisin bangilanya ngila kadang ti kemut bangilanya ngila kadang ti katahi bangi kwa ya kata ka sorkar batmai ka ba khoj ka ba suba ka ban pech yangi ki duk kisuk ki rangli ki sem chiliang ki kup chiliang ban pech na bata ka bha kamiat jongi u red uria kata ka di ka ba ngi kwa ban ngap ya ka ike ka ba ki pajba ki dawa ki pajba ki donkam kata ka di ka ba ngi kwa bat habang ijit ya ka sorkar de mangi ki plajit ya ka sorkar om ba ka sorkar ka jit ingi de mangi ki plajit ya ka sorkar de mangi bela pan kubrom ya ka sorkar de mangi bela aibor ya UMLA ni MDC la ni ki MP la ni ki ya ka sorkar ro kumjo te habangi ngi dawa kono ka kam habangi ngi kai kata ka jing kwa ka jongi kabumot ka sorkar ka hap banle kan kumba ki pajba ki kwa hapo jong ka jela tenrai POE haki snong waper jong ka jela miklia ngidap tang khenrum khenram kumbang la keren na kapor sa kapor bangaru adena nong kendong tengah tip bahaya ke ka jinglong ka jingman jong kisnong ki badai hanong kendong mo hakit hansor kani karong dang kat ne itliu dang shin si arnchi mo kila siang rong hanong kendong arput ro tang banuan pendap khendeu ro omdon hab ban yemi pajba na kitu kisnong lade ki kwa ban pen bahai tu surok kata ka de jing ka bangimat hanong kendong te wat pen bit nga de hanong kendong te ngan wan ru kum kata kasur jong hanong kendong om bangawan kum kata kasur jong unong sor te wat pen bit chu bapi wan ra ti giro gipar hapo jong kajela mo khamtam ya ka sorkar te ngam kwa shu ban ngap ya kata ka roi kapar namar je ke ka bangal asyam halade ha ka konsensi ka bangadon te ngamla ban pediang pe ya ki konsensi ka ba ka sorkar ka claim job nginamla ban yo ki skim ba per la ne ki no mo ki lat jingerap na ka sorkar te na kata ka daw nga ong ba ngamla ban pediang bat ngam kwa heru ban ngap ya kata ka roi kapar kat bangam per UI lagi jong ki kemat ba kata ka roi kapar kala ban biang tang hagi jakasor nadong mo hagi jakasor biang lot hanong kendong teliu telau haga jingdum nadu ki laj nadu ki surok nadu ki umbam ki umdi syai kata ka roi kapar perkat ma pi kan ki khun ha ka chaka ka bakin yo ban pulekot ban krekot long tik ma ka par handai ha ban thang na bong buti ha ban thang na kasyarak kumbo ong iti pastor tang suwan na lum tang suwan na langka sutare syano kasyarak kadon tang baha hagi je kasor te kabyang kan te bat mantaro habang adon hagi jeka ki balongsor pai kabyang am kalaj tang bangaladon la de bay adon hasnong te la dikena ngan IP pimyo i nga ka banga keren kumni te na kata kadaw ba pi kum giri pat ba hi ba khamtam kitu gisnong ki badon ha kinong kendong kat no teli kita kiro ki par ki ba pila yo saya perkat bahi om banga mongi pi buat kersan ya ka parti NPP kumbo ong dai tu iba kala no lada pilang la ban kala ngam ong ye pi ban kala namar ban kala ka e ba mo namar ban kala te ipa kala te en kala kam no bubriu bumnang ban kala yo khen gi in khen gi kijat ka em thena kata daw na pi ngam ong ye pi ban kala te perkat ba ya ka bor jeng perkat ka jong pi pen kalah ka jebing ka jong pi om ba pen kalah na ka met ka phat kumbol ong ini ba kala no te
nakaliang ka jong nga tang niki kentin tingin sa ikan do pat next video kublai sibon.